Kajingbam Yahab Jingmud Muhammad Yunus, Chief Advisor ke Sarkar Shipor ha Bangladesh, baru Army Chief General Waqar Uz Zaman, kalaban penkulmar ya kasan hima sima bat kasansyar khadar hari Bangladesh ha kabalaong bo Yunus ulala ban resign no nakatai ka kam ka khubor naka NDTV World ha ka arflaiter ku jemang harjar arpusan ka ong bo Yunus upen pau ka jing shepting bayo umla ban trekam namar ka rukom jinglong jingman ha katai ka ri kat bakawai pat ka daw kalong bo tayo nong elam ka sarkar ka ba shipor kwa ban pedyang nya ka jing ai jingmut jong ki bor sipai ban penlong kloy ya ka parliamentary election ha katai ka ri laong bo Army Chief General ulapan bor ban penlong no kham kloy ya ka election khnang ba ka ri Bangladesh kan yo no ya ka sarkar ka bupura ban penya ya ka ri kat ba na kalyang Muhammad Yunus pat uyale ban penjalan yaka. Yo Yunus legit Presiden kari Bangladesh Muhammad Shahabuddin ha ka pratrik unailar arajar arpusau hadin baka Sheikh Hasina kalai no ya ka menteri rang ba'du jong ka kari ha ka santrik unailar arajar arpusau. Namar ka jing mamla jong ka ban te lakam ya ka jing ki kenat bat snam kabala shim ya ka jing im jong palat lai spa ngud kibreo. Kumban syukdo baka te ka jing ki kelas dang shwa de ki samla puli ki ba persya ya ka sarkar balalam kmat de ka Hasina halor ka bha thungkam sarkar ka balai phone ka shispa ya ki khon ki kseo jong ki shipai ki bala ya khun thma ban palai lo ya ka ri Bangladesh house nem khat khandai spa nyop way. Kini kejingnya ki kalah kelah sekejingnya ki ya kenat snam bat poiru sekejingnya pen ibor ha pedeng ki pat ba bat ki bor pulit bat ka bala lamru sekejing yap breu ka Supreme Court kala penduk ya kate ka bha thungkam Henry kejingnya ki kamkut bat kala mi sekejing dawa ba ka Sheikh Hasina ka de ban pan ma pat ba bat seu ya ka bai lutksan seki bala yam ha kejingnya ki kani kala penlong ya ka Sheikh Hasina ban Petri Syari India nado kate ka no phai sngi harian kejing e no kam jongka bat ki bor sipai ka ri Bangladesh kila kene ya ka sansar khadar tar hado banda thau ya ka sarkar ka ba shipor hapo ka jingelam jong Yunus ubala prapusau snem kerta kilami kijing keno bagari Pakistan bat China ki kwa abo Yunus undang ne shwa ha ka bor khnang bakin yo nong ha ka sanhima sima bat kumta lada Yunus e no ya ka kam ya ka sansar ka khadar ha ka tai kari laban kene no de ki bor sipai. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.